Te hang ni ngakwa banya keren ni kita ki angut ki rang ba ki pa pau pha hapo ka jylla ka jungi ki ba ki brio so ka jylla ka jungi ki phai khmat borobo saki kita ki de ba adan ba chip minister jungi u konrat sangma te ka ik jing kwa jonga banya nu jor ha ka ni ka por ka long ba hoi ngatip na preng jong ni ki pa buon hi ngi la jupe na ka por hi ya ka ni ka kani ke session ma te ngila pe ye ki news te rai anga kwa pat ban yu jor hang ni bale se phim le se na preng jong phim pat poi par khat pan yu jor e kata ma te kani ka dei ka ba what a state youth wing ru jong ka ppp ru kala yu jor ye kani ba mano ba kham e ri pat kham e jai pan ri na preng jong ki ni ki arngot na mar kumbang yu I hapo jong ka haka si ka ba a jong ka session ma ngiyu iba ukwanrat sang ma ulay yada ya kanika Sri Simen kabadan hang tay hepo ilaka nong kli kabana kaliang ka jong ibadan pan ilakpan ya ka jing yada ya kini ki parado ki parasnam ki jong ki basa ha ki thain khaput kham tam ya ka lapangam ya ka langpi ba di ka mausika te to yanu jor ma phi perlok mano ba kham I ri ba kham I jai pen rio kham I ri kham I jai pen rio uta ubayada ya kata ka Sri Simen lane uta ubapan ya kata ka jiyada ya kita ki parado ki prasnam ki badan ha po ki khaput ki chumi te sakomen kum no pisngau ye ka di ka post ka chuma ha ki ni ka pu ka plesibo